ku blei pi baro lang ha ka kerteng ke Jesus ka de por ya kwa brong ku blei shibon ke de por ba pi snap ke de ktien ke so blei ya ni ke sngi so bangan duaim de songfi ktien ke so blei ku bang kwa ban pen ken mau yu pi ke de long kum ni ba ki ki long ki bala how tau bangai and pen song reme de ke jingkren na ke gospel ke so Marcus kalanong ke bakhandai ke de khot ke ba arphulai ke baro kilong ki bala hauta ubangai hau bangai ke kilong ki bala haba pi jet ma pi bangai but shanya tali tang hau jisu ke kilong ki bala hapiru kumju la menta pi sngo ila de ba pi don hapdeng chong ka pang pi sngo ba ka pang kam simla kan ria na ka met ka chong pi sngo pi don ka jaka ka ba kim khat ka jaka ka ba jinjar palam pisngau pidon ha ka yeng ka bakan rum kan ram pisngau kumongan im ha ka yeng ka bakat kani ka jing ka jingale ka jing jinjar ha pa yeng pisngau kum ba ki jing khang la khanglut ha ka jing im jong pi i tang ka jing du nong ha ka jing im jong pi ka kam jong pi pisngau kwa shu ban le trei ha ka kam ko pi trei namar pi jinjar balan pisngau kum ba ki khon pi korem jong pi ka yeng ka jong pi tang ka jing i kum ba ki khon jo pi kim kwat shu da ka jing pang I kumba kurim jong pi kochu I kumba ka jing pang ka le don bor ka jing im jong pi I kumba ka jing dok ka jing kerdo ka jing jinjar ka ker saudong ye pi ka jing dom ka tap ye pi henrei ke kilong ki bala how tau bangai ke kilong ki bala happy haba pi ngai tang how try jisu ba ka ktien ka jong ne bar ka ktien ka so blei ka ong how briu ka bomla Henry how blei take along kabala lapis ngol de ba phimla chu phim khia chu kata ga de ka jing smo ko jong phi kata de ka jing mat ka jong phi Henry u blei u ba phi shakrite wong ke kilong ki bala how blei but ke kilong ki bala ro ha ge de ka ngai how blei kene de ka por ka ba phinang pin khlan ye ka jingai ka jong phi tang ho Jesus te ye ka jinga de ka ba jan ka jong phi ba do Jesus nang IT shu ka jing im ka jong pi ho try nang ngai scam tang ho Jesus namar u try u ba pi shakri u blei u ba pi shakri ulong u blei u bala ban le ki kamba u bala ban pin khia an ka jing pang ka ba pi don u bala ban plat ye pi na ka jing kan ram ju ka yeng ka sem ka jong pi u bala ban pli ka jing khang wat ha ka por ka pi sngo la kutlan henrei ki dang don ki lat ho try ha pi sngo kum bom don len ti shu Henry how try dang don da ki hajar kilenti ki bola ban pli na kam tan song pi sngo ila di ba pi don ha ka jaka ka ba kim khat Henry u try la ban sei pi ni ka jaka namar ki kilong ki bala how to bangai but ndon ka bomla but u blei u bam nga but ma pi ngi shakri u kraw palat u blei u bangi shakri u don bor palat u long ma u ba kraw palat bam de ka jingpang ka kraw em de mu ba kraw nong pen khia ba de ka jingpang u kraw nong kerkhu ba de ka jing ka jong pi u kraw nong yada ba de ka jingma ka pi don u don u blei has senda jong pi u ba yeng ban yale ka thma ka jong pi nang jit ban ngai ban nang yai ngai tang ho Jesus wanam arta tien u trai ngai ye u de ka don ka jong pi baro hagire ke bangai ho trai kin ja ke kamba klem ka jingai nim la ban pen sngo bhai blei ka de ngi ban ngai tang ho Jesus namar ki kilong ki bala hau an pen kan mau biang ye ka gospel ka jung Marcus kalanong ka bang khandai ka khot ka bar phulai ki kilong ki bala hau tau bangai ka mot ki kilong ki bala ka happy nang di sekapat la ban pen khia ye pi la ban pen thmai ka yeng ka jong pi la ban penyo pat ye kata ga phila du nong arsha pinyo nong nang ni sekmat la ban pen bai u kurim jopi la ban pen bai i kurim jopi la ban pen khia i ka jingpang ne ka met ka jopi la ban pen khia i khon ni jongpi la ban kerkhu ye ka yeng ka sem ka jongpi namar ki kilong ki bala au blei bat ki kilong ki bala hagere ke bangai how jisu u blei kerkhu i bi ka sngi yangin shanya hi o yangin pet show yangin pai khamat chu yangin ang pendret chu shu namar ulah ban le ki kamba ai kan jing em ka jong pi ma pi bat ka yeng ka jong pi don ha ka lenti jo ki kamba ka jo blei mang ni chakmat pi don ha ka lenti jo ka jing khia kran
ikon jong pi kedon ka lenti juga jing khia kran ka yeng ka jong pi kedon ka lenti juga jing khia kran kidon ka lenti juga jing kerku ka jong blai kidon ka lenti juga kamba kidon ka lenti juga jing penthmai ka jong blai kidon ka lenti ha ka bo blai un pen pa yu ka buram ka jong ha ka jing em jong pi ka yeng ka jong pi don na pdeng jong pi don ha ka jaka ka bala penja burami pi henry ha ka tu ka jaka ka bala penja burami pi utrai un pen buram ye ka jing em ka jong pi haba pi ngai pi shanya ha utrai dan na pdeng jong pi sha penja buram henry utrai un pen buram ye ka jing em jong pi nang ni sakmat don ki bamut ban le don bori pi henry kinom la ki don ki bamut ban thok ban sukori pi ban pen baklai ka jing em jong pi ki khon ka jong pi kinom la utrai un sharai da jong ki kan ka jing sharai bu kin jablai lakin report na ki doctor na hospital ki ong ba phim koch chu henry kamlong kumta pipin khia kran nang ni sikman utrai unle kamba aka chi em chompi ya phin ngai tang ho Jesus ya phin sanya tang ho ya phin ang IT ka jing em chompi ho haga jaka ba phin khuslai mani utrai pen kra yo haga jaka ba phin yam sngo si sa jet phi ban kemen ho utrai ni ga sing haga jaka ba phin khnyum jet phi ban aingo U Blei ni ga sing haga jaka ba phin ka jing dom jing bitar jet phi ban iaishah bat kita ni ga sing yang in siu kaliang ke bubha yang in le bha ya baro yang in long ka jing shai ni ga sing yang in jet ban ma ban iaishah ni ga sing yang in pen sngo bha ya U Blei ni ga sing mar ki long ki bala happy kan ya ba phi ngai U Blei U Blei kur khui phi leng ba ni ka Hadien ni ka pon ngan dwai na ka na jong phi na pdeng jong phi ki dan ka jing shitom how khlai jong phi ka jing shitom ha ka nu ka bynta jo ka met ka jong phi try un pen khia ye phi dan pdeng jong phi don tumor ka khli ka jong phi try un pen khia ye phi ka don ka jing mong ha ka bynta jo lo mu jong phi try un pen khia ye phi try le kamba bu ka khti ka jong phi ka shadem ka jong phi and driver U Blei un pen khia ye phi un le kamba ye phi ni ka sni dan pdeng jong phi shep ting ki khon ka jong phi ki la slang ban he wanam shep ting pila dwai phi shanya U Blei ba nagaliang ka jong phi ka long go phi ka duksa ka ba de ki khon ka jong phi utrai yo kan ti ki ha ba phi nge ya utrai but schemiki ka ba snew kanam ja ki utrai but schemiki dan pdeng jong phi ki khon ka jong phi ki la ngop ki drugs ganja dan ki bala ngop ka kian dan ki bala ngop ka auria ka jinglong ba snew utrai plai ya ki Blei yo sngo ka jingduwai ka jong phi yo ki ummat ka jong phi unia rap epi dan pdeng jong phi sha ino ai kurem jong phi tran kta i kurem jong phi Blei le kamba pnio be ka jinga dei ko ba dan pdeng jong phi dan ka ram ka jinga le utrai le kamba ka jing em ka jong phi ang bu bai bai la de IT ka jing em ka jong phi sha utrai but not scam tang ho shania ho but long bai ki kam ka jong phi nang ni sikmat Blei kur khu ka kam ka jong phi Blei kur khu phi baro ngan duain ta jong phi ngawana kamat so me ko try ha ka kerteng ka Jesus ban kersan Jingduwai na kamantai way ki basngap ya ka ktin ka so me ka por ablay trying a dwai ba ka kerteng ka Jesus ka kerteng ka ba donbor ka kerteng ka ba ka kerteng ka ba ki khosiu habneng ki haban dem crop ha ka kerteng ka Jesus ki ba ka khndo wat ki ba po jo ka khndo ki haban dem haga kerteng jo Jesus namar ka kerteng jo unong pen khia U Blei u jongi madaga kerteng u Jesus nga dwai man ngawan persya no ya ka bor jingdum bor jingpang bor boman ka bakta ya ka khun ka jongi daga kerteng jo Jesus nga belut ya ka bor jingdum ka bakta ya ka jingem jonki bat ka yeng ka sem ka jonki daga kerteng u Jesus nga be itu ka jingpang ka jingkro ka baksno ka met ka jonki ko try Jesus Blei ko try ka jingpang kansar nga be kan haban mi ka try ka jingpang gastric kan haban mi ban kenria na ka met ka chunki kumni ka gastric kan long ka la wengno na ka met ka chunki ki tumor ki ka kli ha ka met ka kpo try long bla wengno na ka kerteng ki Jesus ki mau ki badon hapo ki klai ki badon hapo ki sang long bla wengno na ka met ka chunki na ka kerteng Jesus katu ka jing mong ka badon hapo chunki long bla penkia de ka bor ka snam ka kerteng ka Jesus na kren ka jingkia auto rendang chunki ki bom jula ban ngui
jingbam kan sedang bengut jingbam kadu ka kpo ka jongki ka basu ka bathar ka ba dan ka jing sitom long bala pen khuit no ida ka kpo long bala pen khia haga de klipmat de ka jing snam ka Jesus utuhat ubatlat ablay try kong snam ubatlat ablay long bala pen khia no ablay ka jing faithfully long bala pen khia no de ka jing snam Jesus ablay try ka jing ring penhiarman sim ka jongki kan yai bai guarantee de ka bor ka jome ko try Jesus ablay ka snam ka badan ablay ka ba sniu ko try long bala sat no de ka snam Jesus ma kren ni ka jing khia ka snam ka jongki kitu ki bahap man yaile ya ka dialysis ablay long bala pen khia no ablay ko try Jesus ablay ko pa menle ki kamba ko try Jesus ablay haga bakin light no na ka jing try ka jing sha sumar kin yo ka jing khia kran ko try Jesus ablay ko pa try menle ki kamba hagi bentai ka shapo ablay uklai ulong ula pen khia no ablay ko try ka kren baka try ka jing im jong ukres kanda tu hakamet ka jong ki kotmet ki batlat kin impat sesisian ki kotmet ki ba klem trekam kin trekam biang de ka kerteng ki Jesus na hukum de ka kerteng ki Jesus ba ki kotmet ki bom trekam kin sedang ban trekam biang ki kotmet ki batlat kin klan kin function bahago try kin long normal de ka kerteng ki Jesus Christ ban Nazareth ka try Jesus ablay menle ki kamba highway ko try to ka kerteng ki Jesus Christ ban Nazareth plai lu ka bor plai lu ka jing pensle plai lu ka kamba ka jing penkia ka jome kan tuit no highway ko try Jesus ablay ko pa try don ki bapang hospital nga dwai ko try ki bayi nga sem ka jong ki bapang ko try nga kren ka ti ka jing penkia ka jong ablay ka knerno ki kumni ko try penkia ki ko try ki badan ha ka jing penkre banle ka operation ga dwai ben kerku ben I jing study ki doctor ki nurse kin sumar day biang ko try ki badan ha po ICU nga dwai ka jing penkia ka jome kan wan ki batia ko try ha ki kamera ka du ka jaka tia pang nga dwai ka jing penkia ka jome kan wan ki badan ha yinga sem ki bom yo alhat ban pa sumar nga dwai ka jing penkia ka jome ka kti ka Jesus Christ kabala try kabala jingam snam kan kner ban penkia ke try Jesus ablay de ka mat long pi bala penkia long kia ada ka kerteng ke Jesus Christ pediang ye ka jing penkia kumni kan long kia ka met ka jompi tu ka jing penkia tu ka kamba da ka kerteng ke Jesus Christ ban Nazareth try don ki bala di dawai la slam ko try ki bagla long ka don ka side effect ka met ka jongki ko try Jesus ablay na dwai baka jing penkia ka jome kan wan kita ki bala shitom ka met na mar ka jing bakla di dawai nga dwai baka snamu Jesus kan satlut yu ka jing pang baro kan sat yu ki dawai ko tra Jesus ablay kan no ka side effect ka ba mi na ka ki dawai long bala penkuit no na ka snam ka jong Jesus Christ ablay try ba Nazareth ablay ka kamba ka jome kan jadon ki bala haban di dawai de ki bon snem nga dwai ablay kan ka jing polite kan ka kamba ka jome ki ba try ki ba BP ki ba don shini long bala penong normal no ira ka bynta haga met ka jongki ka met ka jongki kan sedang ban trekam ka long normal no nang ni sakmat iktigi ka jat kin long kin kim kin sedang ban ki ban yat ban try Jesus kin la ban le ban try ban kta ban yat ban yeng nang ni sakmat ko try ki bala tia la bon benai bon snem a kren ba ka tengu Jesus to pin long kia but yeng nang ni ka kmat long kia ka kotmet ka singkai long kia ki yeng ke sedang ban shong renti ki tit ki jaw ki sedang ban trekam ka snam ka yang ban sedang ban yat bai renti biang sai sien pat ka bor ka jing snam ka Jesus Christ plat lo ka jing pensle ka jome ka jing pensle ka dia lo ka lengkor baman kan wan ka met ka jong ki ko tra Jesus ablay ko pa tap iki ka jing ki akran tap iki ka snam jome ko try nga aingo ablay ba ka jing pang baro ki ba me try ki ba ka met ka jong ki mala de ba me halor ka ding pna ba ka jing ki akran ka ba me try to kan tuit no kan long ba tuit no highway ko try ni klipman to ki trying a dwine ka mentai ki ba la temen ki mi ki pa ki la temen to kin long kia aga ka sport pen ko bor ki pen cleansing ki kerkui ki riu temen ko try Jesus Allah ka jing long temen ka jong ki ai si bon ka jing ye pendap ki ka jing sup pendap ki ka jing kemen ka jome ki try ki ba la temen ko try kerkui kin ti asuk men met ben sumar kerku ka jing bam ka ba ki bam kerkui ki kon ki ti ki se persa kurim ka yeng ka sem jong ki pendap ki ka jing sup da ka jing kemen da ka jing ai ka jome ko try kerkui ki rang ba kerkui ki long pi pen sle ki pen ko bor ki rang ba menang pen mai bo
bor ki riu rang ba ablei menang kerkhui ka kam ka jam ka trei ka ta ka troi ka kamai ka ji ka joki ka ek ba ki trei kan roi kan man ba ka jing trei ki riu rang ba kerkhui ki long kmi menang pen sle ki long kmi menang pen roi jingai ki long kmi menang ya lam ki long kmi menang perloi ki kin thai ka start ki long thai ka yeng ko tran ji sab lai kerkhui ka kam kerkhui ka jing trei ka jong ki kerkhui ka jing em ji kerkhui ka yeng ka ji ki khon jong ki ka jing adai ka jong ki ko trai ablei men sumar ki long ki men sumar ki rang ba ko trai kerkhui ki khon samla ko trai ji sab kin thai ba chan rang pen sle ki khon samla pen ko bor ki khon samla menang tei ka jing em chuki menang ya lam ka jing em chuki menang pen bai ki len ti ai ka jong ki men pen pai ki shika man ka jome ablei to ka la wei ka joki khon samla ka long ko la kerkhuno kin yo ek lawe ka phrnai ko trai kerkhu ka jing puli ka joki ai jing start ek ko trai kin ti ki khon samla ra ek ko trai penan buram me ka gm joki perloi ki khon ki bal la kerkhuno nang ne sakman na pen bana ba kin roi kin man bha kin koi kin khi akran kerkhu ka jing nang jing start kin nang kiu ka jing yang start ko trai kin kiu sa drong sa khli ko trai kin yo kam kin yo jam ko trai kin roi kin man bha ko trai kin dap de ka buram ka jome kin tension de ka buram ka jome ai ka jing ko jing khi akran ki khon samla don ki khon samla ki balang ngop ki drugs ki kiat ka jing blen was ni pelat ikin try ki addiction ka try ablei ka jing try addiction try ka ba kimblen ban pai ki pornography ka durja kriya ablei ka jing long ka ba la te mrau ke jing brai bas ni la te mrau ki ko try ka bari long bala right no naga kerteng jo Jesus when Nazareth ablei nga dwai ka nugo addiction hat naga kerteng jo Jesus nga hat no nga penjat ka penpra naga kerteng jo Jesus diga board jingdom ka basen shari ki kon samla pelai lot ki naga clip mat pensle ki ko try ka jing pensle ka ba pentmai board ki ka ba kedia lot ki lengkor beman pen cleansing ki ai jing start ki ai jing shampang pen long rang ba ki kon samla pen yo i jingai ki pen cleansing pen long ki bakin shakri me ko try kin shakri me ko try hagadu ko jaka ka baki ki don na dwai ka protection ka jume ka jing sumar ka jume try ka jing dorang kat ka jume ka long bat ki kerkhui ka jing puli kerkhui ka kam kerkhui ka jing em chonki kerkhui ka jing dai ka chonki ko try pelong ki khon ki balong ka jing kerkhui ka yeng ka sen try ji sab lai ai ki ko try ka jing start blai ka jume try sumari ki ka snew ko try ka nugo ka plan ka scheme ka jobo man long bala weng no na ki ko try ki buthap joman ki atiar persha jobo man kinom lor kam try long bala kera dano ekina kita baro ablei ka jingdorang kat ka jumekan long ko tramen pha eki angel ken shakri ki ko tran ji sob nga duai ki khna ablei nga duai be ka jing ko jing khia kan wani ki khna ret pen ko pen khia khran ni ki khna ret ablei ko trai ki khon ka jong ki badang ret ablei pen khia khran ni ki ka ko jing pang shit met ka jing bayong khle ka jerho ka jing so ka jing thara ka met ka jing shitom ka badang ka met ka jong ki long bla wengno le ka kerteng ka Jesus Christ kren ka snamu Jesus Christ ka tap ki khna ret ablei ko trai men sumar kerkhu ka jing puli ka jongki kerkhu ka jing em ka jongki khna ken sanrti ka jing long men sim ken san ka jing long men sim ken sanrti ka khotmen dan ki khna ke bala thia sa ka jing thia ba ki shitom la bon banai na dwai ba ka jing pen khia ka jume kan wan ka jing pen khia kan wan aga met jongki khna ret ko troi kerkhu ki ko troi ki bom yo lat ban lek school men kerkhu ken yo lek school ko troi ki bom don ka jing sumar ai ba ken yo ka jing sumar ka ba dei biang ko troi ka jing bam ka jing di ka jongki kerkhu me ko troi troi yo shebe ka jing nan kam ki khna ki khlong ko trai nga duai ki khlong ko trai men kerkhui ki ai ka jing ko jing phia ki khlong tap ki ka snamu Jesus Christ ka ski ko trai ki khon ret ka jong ki men kerkhu men ai ka jing ko jing khia men ya da ne ka bas new men ya da ne ka jing ma men sao men ya da ne ka no ka jing pang per thai men ya da ki khlong khna ko trai Jesus le tap ki khlong khna ka snam jme kerkhu ki badang kha ko trai ki khlong ki badang kha men sumari ki beret ablai ka no ka bas new ka nam jai ki ka jing pen khia ka jing sumar ka jing ker ka jing da ka jme ki khlong ablei ki badang kha ki badang pon ko try ki badang ai boing ko try men le ki kamba ko try Jesus ablei try ki badang pon ka kpo ka kmiro men kerkhu ka jing ko jing khia ki khlong ki badang pon kerkhu ka kbi ki badang pon ro ka badang armet ablei ai ka jing ko jing khia ye ka kmi ba i khlong ko try ken kha sok ablei ka bor ka jome ko try tap e ka ying ka jong ki da ka snam jome ni ka se kerkhu ka kam ka i ka ba ki try kan sei so kan man bha ablei try ka i ka ba ki do nong men pen yo arsha e da ka ki yo nong ko try ai kan ka jing kentiu ka jome kan ka jing kentiu ka jome pen roi ka yo ka kot ka jongki a blame and pli ka lat kin yo ka kam ka biang go try kerkhu be try ka no ka ki try ka ka kti ka jong ka try nga pen bana kan sei so ablai ka ka kti ka jong ka try kan sei so kan man bha nang ne sakmat ko try Jesus ablai
try men legi kamba telat ya ram na kita dap ram go try a blei go try ke bala jinjar a blei men bi rap ke bakin light no de ke jing jinjar ke jong ke ba pai do no ke ba thang men sim na mar ke jing do no ke ba thoi nga dry ke jing pentengan ke jome ke jing pentengan ke jome ke ba do no ke ba thoi ke jong ke go try pentengan ke pen klan men sim ke pen to ko bor ke go try Jesus by try don ke ba Sya ino ay kurim ko try nga dry ka jing pentengan ka jmekan wan ksta ay kurim ba in kalaba bot pen baik ka donut jong ita kurim ko try pen boy di kurim sya ka jing kalaba bot pen boy ki sya try sya ka jing IT ka jing sya me ko try Jesus blai pen long biang ba kan don ka jing long ka wei ka jing small tho jing mot shi yeng shi sem ko try pen khia ka jing dei shi yeng pen khia ka jing dei shi para pen khia ka jing dei shi kan pen khia ka jing dei shi bahayeng sia sem ko try Jesus blai pen khia ka jing dei ki kmi ba ki pa ko try Jesus blai try pen khia ka jing dei ki khon ba ki kmi ki pa ka jing dei shit nga pen khia ma me ko try te ka yeng ka jong ki yo kan ti lot ki de khot ka yeng pen em lot I wei pi wei ko try ta lot ki de khot ka yeng ba ken poi sa me ko try ken pai no sa me ko try ka no ka jing long ka ba sneu ka jing long ba boman ka ba te ka ko bi ki long ba that no la pen jot no daga kerteng u Jesus Christ don ki rang ba ki bom yo kam ai jam ki ko try don ki ba jaito ben kta ablay nga be edo men sim ka jing jaito ablay mak ini ka ben sim ka bu teng ka makya ka ba jaito ka ba susang makya ka lang ba wengo ne ki ko try ka jing men sim boman ka ba pen kolmari ki ka ba pen tias ki ka ba pen jaito nga be nga shop nga dumak ini ka ben sim boman ka jing im jongki perlong smart long stingy ka jing im jongki pen thmai ka jing mo ching perkhat pen thmai ka met ka jongki try ker khui ki ko try Jesus ablay ken im ka jing im ka ba smart ka ba sting ka ba thmai ker khui ki ko try Jesus ablay ko try don ki ba shapting ha ka por min ha ka por ba ki yo thia ka dwai ka jing da ka jome ko try ablay ko try men le ki kamba ken thia suk men met ken yo ka jing po sneu ki ba wan bdeng ka no ka bor jing dum ka ba khta ka jing yo thia ka jongki ka ba pen loy ki ba kim yo thia men met nga be na ka kerteng Jesus Christ ka ben sim ka ba khta ka jing yo thia nga kren ka met kan sedang ban yo thia suk men met ko try ker khu ka ga men ken yo thia suk abai try Jesus abai polite ka jing long depression abai try ka anxiety ka no ka jing ki khuslai ka no ka jing shapting ka jing ma ha ka jing em chu ki men ya damen sumar ko try don ki ba po sneu ka jing po sneu ki ba jaklia ka ba try ki ba po sneu ki riu yap ki ba po sneu abai ki ba penting pen smek nga be na ka kerteng Jesus Christ ki bod jing dom ko try kren ka jing da ka jome ki na ka jing po sneu ba sukor ko try ai ka jing po sneu ken wan na bneng ko try Jesus ablay pligi khatman sim kin yo I ame Jesus kin yo I ke angel ko try kin mat ame ko try Jesus ablay pligi score men sim ke try kin yo sngoy ka sur ko some ai ba ka don ko jongki kanang shir hem yame kanang plu men sim yame ka don ko jongki menang yalam ki menang pensat bor ki menang tin ni ka jing im jongki ko try menang Christian ni ki ka sni ko try pen klan ni ka men sim pen ko bor ka men sim don ki bom la su ban dry bom la su ban puli ba bom la le jing seng pen sle ki ni ka klip mat pen ko bor ki pen tumai bor be ka jingai ka jongki ra ken tiu ki ko try pen bahai ki pen don kam be ki na ka ka buram ko some ko try a blaying a dry men sumari ki ba let jing let ni ka ski ha ka no ka jaka ka bi ki lai kin don ha ka jing care ka jing da ka jome ka snam ni ka tap ki angel ka jome kin sumari ki men sim ko ni alam ki sumari ki khon ki khti ki ba let pule ki ba let school ki ba let ki kam sumari kurem ko try ki ba let ki jing tray sumari ki ba don ha yeng asem sumari ki ba don ha bar sumari ki ka no ka jaka ka ba ki don ko try Jesus ablay ka sngi tapi ki ka snam jome to ka jing don rikat ka jome kan long bat ki to ka jing da ka jome kan long bat ki ko try ya rap ingi bangin ngai ha ka kular ka jome bagi ki kilong ki bala kan how tau bangai ya rap ingi ba nang ni shot mat ngin ngai scam tang hame ngin shanya tan li hame ma ki kilong ki bala hamero ang ka tin ka jome ko try ngi ai ngo bangi shukri U Blei ba ki kilong ki bala U Blei jongki kamba U Blei u bala ban pen khia ik bapang u bala ban thau thumai ka jing im ka bala sneu u bala ban tei ka yeng u bala ban pen im ki de khot ka yeng u bala ban pen yo pat ik bangila do no u bala ban thau thumai ka jing im u bala pen khia ka jing dai u bala ban pen ba ban pen thumai ban ai ka lawe go pranai ngi don yo tau Blei balang Jesus Christ trying ngai tango Jesus trying ai ngo ebe Jesus long mala kar khui ka kerteng ka be Jesus ngai ame Jesus ngin sanya ame ngin sno ame Jesus melang Blei u jong ngi ebe Jesus ngi sriang ebe Jesus ngi tngan ebe Jesus ngi wan shabe kumangi long Jesus melang Blei u jong ngi tung em me melang kan rat jo ka jing em jong ngi dem em me Jesus ngi pet shabe Jesus
meu long nong pelong meu long penjanai meu bala pen em ngi meu ban penjanai ka jing em jungi meu ban penjanai ka ying ka sem ka jungi ngi ai ngu ime ko trai jisu ba me ye yagi me yagi me pediangi compare kum nong ilong yarap ingi rongin ya me de dot not baro yarap ingi ngin boot bengin shakri me trai de dot not baro ban ngi ai ngu ime jisu bahkan seren ke por ke bamen sawan pat sehisin bamen sawan shauno ila ke jong bangin trai ya ke batrai jisu bamen pelat no ingin ke jingjynjar ke perthai ha ke bangin selek no bat me chi bom jikot yarap ingi kat bagi dang sa kisngi ha sla juga perthai ngin im ban pen sngo bahai me ngin im ban shakri me ko trai yarap ingi ngin im ke jing im ke bangin la ban pen sngo bahai me yarap ingi ngin la ban kiar na ke pop ngin la ban kiar no na ke perthai na ke jing sneu baro ngin rong shi ke jing im ke bakin jaman sim yarap ingi bangin jan shame na dwai way pa women ai bore ke bakin jan shame ke dang sot hit bat me pen roi jinga ke pen sle ke ko trai pen mai bore ke thau mai ke jing jing perkhat ke donut ya ke jinglong ke jong ke trai ai ke jinglong ke jom ke yo jaka ki so omen simakot kin yo jaka haki ko trai ke jinglong ke do ke jinglong ke besneu kan haplut na ke jinglong ke jong ki ko trai jisu blai trai tak ke de ke buram jom ke jing shai ke jom ko trai tabi ke de ke jing dor kat ke jom tapi ke de ke snam ke jom ko trai ker khui ke trai alam ke de ke sni ai bor ke ngai tino i wei po ke tiblai ke jom nga ai ngo me smo ke jingduai me legi kamba me juba ke jingduai ni ke por ko trai hai ke kerteng Jesus Christ banasa ke tuai amen amen ublen ker khui phini ke sni ublen ai bor phini ke sni ya ni ke sni ngi nang ngai chu how Jesus Christ ya ngi nang ngai scam tang how Jesus ya ngin shanya tliu trai ke jingai ke de ke jing shanya tli how trai ya ngin shanya tliu trai de ke don bro ya ngin puli ke tin ke so blai ya ngin rong shi ke jing duai ya ngin shakri trai ni ke sni ba ingin le bhai ki prabri baro sange no na ko ba bun ktin polan wat kren ki ktin ba klama kor yene no stang ban kren ki ktin ki ba dona kor kren ki ktin ki ba tei ki ba aimen sem ki ba long jingle khu khamtam ai ba na ka suntur jobi ki na ka suntur ko jobi kin mi ki ktin ki ba riublei iktin ki ba mi ktin ka joblei na ka suntur ko jobi ublen ko khu yi wanam shakti wanam do jinkraman try udon wat pi don hagalen ti jiki kamba ka joblei ublem le kamba ka chem jopi nagam ta ka buram ka joblei amen